Burim, Deu Blehi, Ulasdan, Nadu Kabadingkong. Pakat kung kaplan kababam jukut kajong. Kajing kentiu kurim kalong syirka jong kajingin. Dei nama kata kata kalong kabadan buram hakmat jong trai. Deu Blehi, Hakini kejani Ulasdan, Shikade Yau Blehi, Nadu Kabadingkong. Baulah plin, pakat kung kaplan kababam jukut kajong. Hakini kejing kabatin kajing kentiu kurim kalong syirka jong. Pan pendet yang kita jingkin diukurim hapdeng jong imatel dandor warjri baj uban bandri galon limba kini kipor kibala deb baro ngalayo kepor kebakordor banyak syonglang bat kini ki arut ki khon sama ki beri jong kabalan banyak selok bati, banyak keren bati, banyak dua ilang bati. Boleh Google Meet nang. Kawai nak jing keli ki banga la keli ki bara arnut kalau. Hisau tu syai bakan keli kamon ke jauh belai api. Pat hak jing juba ke jauh ki ong ni dah satu syai bakal dia ke mon ke jong belai yaki ban pendek dia kena kagam ke bakentang dan sibon ki jing keli ki bangala de ban keli yaki padi kita ngam kuat show ban repeat hak dia ke sni ke bamenta dia ke jing dan rengkat jong pi hak dia ke janmit ngais kam einen sing yaki ni ki armo ki khon samla ban pendet ikan kagam kaba kentang kaba koi kaba hop bat kaba dan buram hakmat jong blay dengan subhaban kebat yaki baru argu banyeng Wan bandri damai bat martel dondor warjri pieng akmat jong utrai hagan ni kapor ban akmat jong ni sakhi kat ni ngot kibe don lang bat ni menta sngi ban sakhi ke ni kakam kabar hok kabar khoi bat kabar don buram hakmat jong utrai wadan kau ke jingkeli ban keli pi, bat kata kalong kade, don mono balak pun bor pi ban pendet bikin dikam kentiu kurim, ne pi don ke jingmut naladehi nadu kadonor, pisko tu syai, bagian dikam mon ke jong blay pi ban pendet bikin dikam jing kentiu kurim. Hagi ni kisi kita ada ngelayo banyak selok bati banyak dua ilang bati. Bagi Lakshmi penenti ya kita kisi menda. Rengkat ki jing dua ki jongi. Odu try ulai alam ya pi. Hagi jing ya ki jong pi kum ki khon samla jong kabalang. Hilanang mandri kendong ya laga jong ke jingem. Hilapan dan buram ya laga jong ke longruni yang ke jong pi. Ila pendan buram ya imei ba di pa jong pi kibala kunsan pen he pen rang ba ya pi hagal ti ka jong utrai pilawan ngam ka buram ya ka balang ka baba pi pidon ka balong ka spiritual family ka la Christian ya pi ka bala duai na ka banta jong pi hakin ni ki por kibala de bara bat kam tame pi wan lam ka buram yaw blay
Bobo haga donol pat kamen sem jong ri. Yo sumbai jong ka jing e. Ka ba pia don iwei pat. Ya haga de kesni ka ba menta. Ngan ai pi kala baro arngot. Ba pin duai. Ban ai ngo yaw play. Ba kumno play una yalam ye pi. Haga ni ki por ki bala de baro. But nang ni syakmat pi jam syakawai pat kasen jam kaba pimtip kanong kaba kumno Andeu tau bula sedang ye ke jingle babha ha ke jingin ke jongpe unya lam un Christian unya raparun ai bore pi pat bringkat padu pia ha ka lawai jong ke jingin ha ke ni ko por nga ai la de pi baro arut ba pin duai ke jing duai jong ke jing ai ngo to nginya kap lang kikmat kat begini arut kidange duai ha ke ni ko por Tekupta mafi one bandri dalai but martel dandor wajri tekamon balait do pila yajin iwei pat haka jinglong khoi kabak samdon kanu gadau ban khang yepi syagani ke jingkan teu korem kabadon buram kung kadat Ilakut jingmut ban shem yaka martel dandor wajri ban longa nga bohok jongpi kumak mat jong blay badak mat jong kabalang lembadak mat jong kinigi saki baro kibiya don lang hang ni menta ilakut jingmut ban ban buram ban komo ban sumar habapang ni habakoi bat bansyong rengkat hapadeng ki jingjia baro lada yo ni lada do bat banlom perkat syuk da kumway nalor ka martul dandor wajri bat ban ay ya kapor ka babhadam ka jongpi kat bapidang im ha ka ni ka patay pi kolar da shisha Oleh Pastor Kolar. mafi kamartul dandor wajri pilakut jibut ban shim yo wan bandri dalai ban long utnga bahak jongpi kumakmat jong blay bat akmat jong kabalang lembar akmat jogini kisaki baro kibidon lang hang ni menta pilakut jimut ban buram
ban kongu, ban sumar, habapang ni habakot, ban syongrangkat, habdeng jingjia baro, ladayo ni ladado, ban nomperkat show da kumwe, nalor jong wan ban ridoloi, ban ay kapor ka babhatam ka jongpi, kat bapidang im haken ka pakai, di kular da shisha, Oi, pastor aku lagi kata. kular shisha. Na wan banri doloi, Na wan bandri dolai. nado mentageski, Nadu mitasi. kat sautrik Oktober arajar arfaway, Katsautere Oktober araja mapoe. ngashim yupi, Asyam kamatul dandor warjuri, kamatil tondor warji. banlong ketengah bahok jonga, Bendong ketengah bahok. nadayo melagado, Nada yo nada do. nadapang nishito, Nada pang nesitang. ngani, Nanti itu. ngan kurang yupi, Ngan burang itu. ngan koru yupi, Ngan komo itu. kat pagkakati ada di hotel. Kaparakin ada itu. Aku mau pergi Adu boblegi untuk berdebat dengan Nabi, untuk penyelesaian dengan Nabi. kecil Nabi, Bagi cinta. dan kumpulan hok juga kiri, Takun ka an hok jaga kedini dan dan keluar dari shisha, nakular dasisa dan kalau panganong kita hok utunga bahwa batu shisha, apa sisa yepi, ipi mentabat barbo, mentah babawa lalu pengasyaki, ublay bangasyak aibor, kun aibor dengan pendak hok, panan penda bahwa yang kejutan, naga juta kalau nggak klay mentagesni. kapang aklay mentah si Amin. amen. Nah, kematul dono wajib, Mak aku di bawah wajib. lalu mentagesni. Lalu aku kasi. Kat sautrik Oktober arajar arfaway, Katsautere Oktober araja aku. ngashim yupi, Nation yupi. wan bandri doloi, Uwan bandri naman. banlong Anong na bahok jonga, itna bahok jang. ladayo ni ladado, Ladayo ni ladado. ladapang ni sita, Ladak pangyo ni siya. ladli, Pag-ibig. ladurong yupi, Nandun. ladurong yupi, Nandun. kat pengenajin ada di hotel. Tak boleh nak ibig. Aku porsi Aku boleh. bunda penyekat dengan lebih, Ada pendekat dengan lebih. kat kecilnya hok kecilnya lebih, Nakajinyak hit. kat pungkaan hok jong kecil lain, Tak pun kaayaw. Tak kini. kat keluar na shisha, Nakulat na siya. banganlong, Pangalan. kat kenal bahok, Katanga bahag. pada shisha lagi, Wata siya. benda berbarbo. Mataga-taga. Nilai kong syakri, Ugli ko nga sikri. kung ay bor, Unay mo. bangan tundat hok, Bangan dapa. ya kajuta, Nakajita. kau alat ay matangsi. Tabang naklay matakasi. Amen. Amin. Nado kipor mensyua, nado kipor menhindai, habdon ke jingit te jutang, lani ke jingit smai, laju pendengkam, ban ai de kasati mar kalian, ban shon muhor, ban penskam, ya ke de ke jutang kapapila klay, banta gaski, ipunta, tepat jadi one batters and one shikmat.
sakit. Jika kita jumpa orang itu tak boleh tak akhlak kepada orang. Apa yang ini kita pun samla kita itu jauh kepala. Tuhan kandung kembali, mata dan wajib. Kila ayat itu berjenis main kejongki, kila klaim itu berjenis jubana, berjenis kejongki gue. But minta intan scam ini pular si berkilaan, jaga berkilaan markel yang kisati. Kuku ini kisati baruan ini, ay makin ikan kerja, makin mau silen terjong kerjanya. Ya ketika seni baca kepular kawakilan markel yang kuku ini kisati baruan atoli. Waktu kita melihat kita yang kerjaan lepas. Lepas tapi musim itu. Now one $100. Now I appeal. Kamat tanda wajib. Kami kesati. Dakan kesati. Napun scam. Ya kami kejuta. Jom kejung sangkuran berkuat. Daki AK baro kita muda. Agar kita yang kejung apa? Buat kejung kuat. Buat kejung musim berkuat. Amen. Kular kepala air. Amin. Now $100. Yang kami kesati. Kum kecilnya. Buat kecil tersekat. Ya kekurangan pada air. Amen. Ni ayo kemeko kenran baba. Pagkumno pamelayalam yaki hagin ni por ki malad baro. Pagkumno melabo haga munsim baka Donald Junkie. Jika munsim jongka jingya iway ya iway. Paghaga jingya lenti jongki kum ki kon samla. Kilawat ya kamon ke jongme. Kilawat ya ke jingyalam ke jongme. At kila pundan buram, yame daga jingim ka jongki, kawalong ka jingpla, jong ka gospel, daga jingim ka bagi iman na kasngi.
Mentagas ni kila ay laga jong ka juban lang ka jong ki. Kila ay ka jing smai. Kila ay ka jing kulari way ay way. Banya e, banya buram, banya kongo, i way ay way. Kat memedak ibitan pensa, ia ki hagen ay kapapay. Pagangis kem baki ni ki jing kular si baki la clay. Hapdeng jongi kung kabalang mentagas ni. Ilong gibala punyang hun, hat jome. Kerku mamiki, habaw o badum jeng kajing unwan bansyo. Abikin yong bat umsaw kinwan haka longyeng kajongki. Juk mamiki, apa kitap yang gibaspun ki jome. Bats kem mamiki, hakik santi ki baklandor ki jome. Batay ka jigin jongki. Ano ka jing fly ka gospel ka jome. Pag nakalongging ka makitang seng mentagas ni, ay ka buram ka jong Jesus Christ kanyo panting siya. Ka pagpitan niya gani ka jingkang tiyo ko rin. Agani ka janit, makakerteng ka jong ublay pa. Ublay kon, bat ublay mansay mo ko. Amen. Ska bahagod siya. Mga apostol, jong kabalang ka jong ublay, Gualapati, Meghalaya Sam, Takabor, Kamala Punkup, yang akan pendep dia kena kekam, jong kajing yatok syong kurim, Taka balang, bat taka sorkar,
ngapen banayar apa yang jongpi hakan ke por ba nado menta kesni kat sau tarik ubnai Oktober hajar fuway wan banri doloi bat ka martel dandor warjri kilayalong sitengah. Don't try unda kerkuye fi, but unda sumare fi. Try unda tingshine no yala bejonga kamat, halor jongpi, but unda lesson fi. Try unda continue yala kamat halor jongpi, but unda ai ka jinsu fi. Ong ka tin ka jongle na ka kita jongpi. Kelenong ke wan reu ke dekat aku salah aku reu. Par Jisu pat wong komne. Na mar kata ya ke ai ka bau blai pula penyesalan. To breu. Wat ke kelas. Ulem de kerko iki. Skop aban sha. Ayo, sikap dia play, bagaimana apa benda dia kena kam, jong kajing songkerim, apa yang jong kena ki arno ki khon samlan, bad mentangin yang snow, ya ki jirwai ki berkepang, nai ba nathan, langste, bad hadin kata, iba one bunry, bad imartel dandor, kin ai ka special number, nak deng joki, tengin yang sorry special number. Boleh kau yang ai boleh play. Ngay benda kita ai kesini bakal jampi mantap. Yang lagi. Boleh ngay yang kerja. Jadi jiwa yang ngarang shot lagi yang orang tuai ke, no. Ande mesti keren apa jangan yang banget. Nanti kenal, cepat kerja ini aku jumpa. But ni kong ni kerja mana kalau kenal ni kong ni apa? Letang ni kerja aku jumpa, kerja lesin aku jumpa. Bagi long kom ni bagi long itu aro. Jadi kerja ni aku jumpa. Atau ada you play naman crowd ni naman tu. Tapi kerja mana? Kerja you are faithful. Where would we be without your grace, God? Where would we be without your mercy and love?
Through trials and pains and stormy weather, the only thing that's held us together is your faithfulness. From the rising to the setting sun, you're faithful. From the laughter to the midnight cry, you're faithful. Lord, may this journey in our lives remind us you're forever faithful. You are always faithful, God. And give them the grace to run to you, Lord. In sickness and health, for better or worse. And teach them to build their house upon you. Jesus, the solid rock, the cornerstone. From the rising to the setting sun, you're faithful. From the laughter to the midnight cry, you're faithful. Lord, may this journey in their lives remind them you're forever faithful. You are always faithful, God. They that seek the kingdom of God shall never be forsaken. They that put their trust in God shall not be shaken. They that seek the kingdom of God shall never be forsaken. They that put their trust in God shall not be shaken. From the rising to the setting sun, you're faithful. From the laughter to the midnight cry, you're faithful. Lord, may this journey in their lives remind them you're forever faithful. You are always faithful, God. Yes, you are. From the rising to the setting sun, you're faithful. From the laughter to the midnight cry, you're faithful. Lord, may they live their lives depending on your faithfulness. Your faithfulness, oh God. Your faithfulness. I'm down wrong something.
Here's my hand, it's yours to hold. I give myself to you. Here's my heart, please make it yours. I give my love to you. We are two becoming one. Here I am, here's all of me. You have all that once was mine. And here's my promise, I'm yours to hold. I'll stay here by your side. We are two becoming one. We are two becoming one. May what is joined be not undone. May our love put Christ on display. When we're weak and when we're strong, when it's hard to carry on, oh God, we want your love on display. We are two becoming one. Here's my life, I lay it down. I give up myself for you. And here's my way, I submit to you. I will follow where you lead. We are two becoming one. We are two becoming one. May what is joined be not undone. May our love put Christ on display. When we're weak and when we're strong, when it's hard to carry on, oh God, we want your love on display. Oh God, we want your love on display. Here we are, we're yours and yours alone, God. Here we are, when what you've joined be not undone. We want the world to see your love through us. We want more of you. We are two becoming one. May what is joined be not undone. May our love put Christ on display. When we're weak and when we're strong, when it's hard to carry on, oh God, we want your love on display. Oh God, we want your love on display. Oh God, we want your love on display. We are two becoming one. Dublin Yaman Kirko. Kat kum kajing penbaik bayaka exhortation mentagasngi idai pastor Reverend Dr. B.R. Sokya Pankren ndai naka daw jong kajing bamla bankiar kajing klan Dr.
Karkrang bat menta ka deke por kesmi ka bakali ontem tim la setia banyodon rengkat bat ngi hang ne bat ilo ong yang sekren mapi hage jaka jonga titangkat tu kan por ngan chu ya ngan pait ngi pait lang ka tin ka jongu blai hage jinge dei bat kan ka sngi jong ka jing kan teu kurem jong kini ki argot ki khon samla jong ka walang ya ke ai ka ba u blai u lapin ya solem to u breu wat pen ya klat Matthias kat kandai henreu kaktin ka jong u blai kham tam ka testament ka wathamai ka krenshai kadar kata ba ka jing ya tho shong krem lane ka jing kin teu krem ka dai shirta jong ka jing em. Marriage is a lifelong relationship. Ngiyos ngau mentan ya ka jing kular ka bakila ai iwe ban yaine hadu ka bakut jong ka jing em kat bau blei udang ibet ban pensa hagane ka parthai kiwei baro ngila banong claim ka approval ka jong blei kila ban trai kam Shubo ubreu trai gano ka kam ula man ino ya kata ka kam ka bau trai ubleu approve ya kata handai ka jinge dei bat ka jingkin teu kurem wai ngilo ong hoj kata kamut ngi ong hoj shirta jong ka jingem kamlong temporary kadon kawai ka nuksa ka bangala juai hang ni bat hang tai bat ngaskau don kam ban ai menta kasngi hakawai ka university ladon uway u professor baru tau professor udah ubahikai ya ka psychology andala kut ke semester hagasngi ke bakado ukhot yakini ki student baro banyak don benta hagata gasngi ke bakado jong ka semester batki students jong dai tangki khana samla kidai kibaladon family ro kumjo but nakita don iwei ilong kme ibadon kon arngot but idon hagata ka kelas the under to professor lawan hagata ka sngi ka bakado wong mentang akwa ban le egane ka kelas hagata ka rukam kabolong practical halor jongki eke baro ki bangalayo banhika yefi hagane ka tem ka baladep te wo mono ban volunteer but nakita ki students baro ki badan hagata ka classroom kata ka long kemi ka badan kon armut kong ngan volunteer ban yale banyak trairingkat bar unong hikai te onda kalawan syakmat wai ka yo marker wong ngobhawan tho hagan ka whiteboard lai phau tuli ki kerteng jong ki to ki ba phi e ki breu but nakini ki kerteng jong ulok jong phi ka dei bandan ka kerteng jong ki khon jong phi ka dei bandan bat ka kerteng jong i mei i pa jong phi ka dei bandan bat hadin kata ki wei pat ki kerteng kata kamut lai pheu ngut phi don kam ban tho ya ka kerteng te klem don jing e ruem kata ka long kme ka tho ya ki kerteng jong ki lai pheu ngut but anda kala dep tho
utau professor, uai yakai ka duster. Wong nakito ki life hoteli ki kerteng ki ba philat ho. Penlip no shipa hoteli. Ki ba pisngau ba ki long ki paralok. Henry the day ki paralok ki bajan kata-kata. Weng no shipa hoteli ki kerteng. Kata kebreu, kala weng, kala erase, kala pendam no, sipau tu lagi kerteng. Hadirin kata, wong biang sacisen, mentasa saar pau tu lagi kerteng, pendam no sa sipau tu lagi. Malhang ya kita ruan pendam sa sipau tu lagi kam sitong. Ka erase, ka pelip no anak kata ka whiteboard, sa sipau tu lagi kerteng. Mentasa sa sipau tu lagi. Wang ya ka kumne. Na kini ki sipau tu lagi kerteng ki badangsa. Penlip no san tu lagi kerteng. Ya kata ru kalau don jing kendian namar ki perlok ki bakam hajan jongka kawan hakalis jong kita ki sifa ungot teuong pelip no ya ki keteng sasangut na gani ke board bato ya kita ru kalau de pelip mentasa sasan teli wong ya ka pelip no saar teli ki kerteng. Saar teli kerteng so baban pelip no. Kala perkat hangta. Kata kalong kami kala struggle kata yano kaingan pelip. Hang ni ki kerteng santeli imei badi pa jong ka baro arnut kidon. Ka kerteng ka jong ki khun baro arnut kidon. Bar ka kerteng ka jong ulok jong ka kadon. Wang pelip arteli ki kerteng. Daka mensim ke bakia kata-kata. Ka pelip ya ka kerteng. Jong imei bat ipa jong ka baro arteli. Hakata ka por onda kala pelip kumta. Ka tension kalawan haka kelas baro ke way. Bar ki kwa bantip ka ay ka lesson ka ba uno professor unay mentagas ngi. Lane ayu ka ka bro ka don ban batay. Yangi kum ka kelas baro ke way. Hadirin kata wong to profesor. Pelip. Saar teliki kata. Kata ke berurungkat bagi jing jauh umat laki kemat ki jongka. Kerteng jonglo kenyan pelip mentah. Ka pelip ya ka kerteng jongki khon jongka baro argut. Profesor uong ya ka kumne. Hinsro baban batay. Hut ka jinglong jingim. Kamtam ha ka jingim samla. Pat nga kenmau ya ka ay ka banga kren ya ki kumne ngong. Kano ka jing ya day. Hapdeng ki samla. Syabar na ka marriage context. Kalong ka pop persya yaw blay. Tengah aingu yaw blay habang nga kli ya gini ki baro argot. Kilari kendong yala ka jong ka jingim la challenge ngi haga ni ka juk jongi ka bamanta pet kiru kam ya tho song kurim ki ba pher mo ki ba ka ri jongi ka face manta pet ka LGBTQ manta pet kini ki homosexual semanta hadot tang ban puli ki kot khubor so ko apule syo manta kum ki to ki daplot manta te henry ngi aingu yo play bangi don ka ni ka blueprint now play bangi kum ki khon ki jong ublay ngiri kendong bahaba ka pertei kan pechangi kan yo iau jisu ha ka jingim jongi balai ka jingsha tho song krim kalong ka badon kam ka topik ka baningkong ha ka ktin ka jong ublay ka de ka jingkin teo gorem ba ha ka ba khadoro
Kadai ka jing ye thọ song kurim ka jong khôn lang brot jong blai. But sakawai ka benda ka mga kwa banya sam bat pia ka Singapore kalong baya ka jing kentiu kurim la seng ya ka halor ka nongrim jong ka jing ai tilot bat ya ka jing ye shania iway ya iway. Marriage is built on commitment and trust foundation. Tingaduai bau blay unyer hap ya pi don ka kam bante bat bantre ya ka long ying ka jong pi wat ya ka jing start now blay ya kren baru bat day ma u banya rap ya pi ki jing pen shoy shibon pinya shem bat pinya kendo ha ka jing ya linti jong ka jing em Henry ya slog batu blay habawan ki jing pen shoy habawan ki jing habawan ki jing le iwe ya share ya ki feelings ki jong pi ya duai lang ya kren batu try ban nga ngait scam kat baki sngi ki nang yaj ka jing shakri jong pi ya blay kan nang yai roy kat ba blay udang ibet dan pensa pi ha kane ka perthai kadon ka jing ye per hapdeng ka jing kenteu kurim bat ka shongka kadon ka jing ye per hapdeng ka wedding bat ka marriage ka wedding ka day tangkat to kan nepor ladep pilawan menta ka sngi hang ni ban pendep ya kini ka wedding hanai ka marriage ka jong pi bat ka day ka lifelong relationship te ha ka lenti jong ka jing yai lenti jong ka jingem duai yau blay ba unya rap ya pi ka bible ka keren ro ya ka jing ya ya ka jing long ka way ba ya ka jing ka openness sapdeng jong pi ka hakini kisni kat banganang pule ban pen krek kandian ya kini ka wedding ka way ka benta ka banga shon ha ka men sem jonga ka long gane ha ka kitab Genesis kalanong ka bar ka bar pusan ka bong ubreu bat ka breu ki ya lengkot ni kim shim le rain kata ka keren la dagi interpret ya ka keren ya kini ka benta ka ba kongsan ka long ba kum shilok la ni shitnga mdon ka ka bangidai banya bure iway yai way pats kawan haka ka transparency kawan haka ka openness kawan haka ka oneness ngiat holot wat ikijing mut ki ba shapo do jong ka jingim ngiat holot iway yai way namar ngikwa ba ka longyeng jongi kan san kan roy haka jingtip ya utrai bat banle ya kene pidon kam ya kabor ka jongublay wan bandri mafi kumu syakri jongutrai pidon ka kam bantre ngakat mau ha bangalin attend ya ka International Evangelist Conference sa Amsterdam 1983 ka jong Billy Graham hakaway ka jingkren ka jong Cliff Barrows wong kumne yaw dong yakinong yalap wong haduk mentang akan mau sa kita ngan kot yo wong kumne lada kaja syabar ka kambang banyak kaja ka bahapo yeng don't go and preach you. Kata ka jing keren ka jong ka bangakan mau hado mentah. Te mafi ko mo syakri jong utrai iwa banri day missionary jongi betray hang te apa Guwahati idon ka kam ka bakhya bantrai bangangai nangni syakmat baro arngod pinyo ban syakri utrai banwan lami ki men sim ki ba kodor sya utrai bar ka beningkong tam hakan ni ka ministry ka jong pi ka family jong pi ka don kam ban reflect ya ka jing bhabreu ka jong Jesus Christ ka family jong pi ka don kam ban penpau ya ka bor jong ka gospel lingba ka jing im ka jong ki ba haba ka pertaikan pe chapi kan yo Jesus Christ ha ka jing im ka jong pi
tu blei ukwa yapi bapinya tray ringkat baru ya ringkat baru mdon kono ke jinge ke bau mla banyara yapi pat ngaduai bau blei un kershan yapi ya tho ya ki jing ngau jong ka mensem jong pi baro bat kat baki sngi kidang ya ka mensem jong pi kan dap da ka jing kmen dang hagi ni sngi ngayo banye kren but way missionary jongi ba tray bon pausnem ha Asia nga ken bat u telefon ngongi ukum no pilong ladan kendai pau sausnem ngong kum no pilong wong kat kum ke karta jonga ngadang klan hi wong ngongi Mrs jong phi pat sister jini long kum no la kendai pau waisnem ma i rui klan hi kat kum ke karta ga jongki te wong ba emes wong yang akum ta wong menta ga sngi celebrate ya ka jing ya tho shong kurem jongi wong kat no snem wong menta ga sngi dap nyo posnem ngela ya tho tengah perkhat ya kelenti ke bamaki kila yat kila nang ban yat ringkat baru blai hinyo posnem kila yat deng baki ups and downs jong ga jingem hai Asia bari kiwai jaka jong ka perthai bat ngaduai bau blai un kershan ifi kum ka family ya chakmat tei ka longi ngang pi ringkat pada trai Jesu wat nom klet bakin don kinong shon bening kong nong shon ifi udeu soitan nom skau bha baka yeng jong pi kasan hau trai dekilat baro ki baudon un persang ban penjat bat ban penpra te kum pilas dang ya ka family jong pi bawat ya ka mon ka jong ublei shania hau trai ya kren baru trai wat ya ka jingalam ka jong pi jong trai hakipor baro jong ka jingem long ki ba kloit ka mensem long ki bala ban shania ladadon ka no ka jing bam khot ki jing mo jing perkhat ya tho iwe ya share ya duailan kenang bagi yeng jong pi kan long ka basuk bat ka bakmen habaki yeng Kristen ki long ki baklain ka ribat ka jat ben rero kin long ki baklain lari ki yeng Kristen ki jot bat ki pra ka ri jong iro ka ya hakalenti ka bam sngau tanat te ngaduai bau blai un yarap yapi wan banri bat martul pidang sedang ka journey mentagas ngi penlong yo try ukledo jong ka yeng ka jong pi hintay ka ka yeng ya tay ringkat ba try la try tay ka yeng kimi not lanay ki batay ka yeng klein yaine ay yo blay ka jaka ka babhatam jong ka jingem ka jong pi ay ba mo un yalam shim ye ki kular ki jongo ulongan nom ino yapi ngalong bala ban senia ngadeu kupa jong ka bom jokot de mangau bala penye kendo yapi nga nyalam yapi ha ka jing ya lenti jong ka jingem ban nga ngis kem bo bleun ker khu yapi mangi kum ka balang ngis ngau kemen bama pi pendan buram yau trai ngis ngau pomot pomat hadokan ka pud kemen ya ka mensem ka jong blai bat ya piru kumjo ya family baro ka way te to blai un ker khu ya pi un ya rap adu nai bor ngin yai duai na ka banta jong pi ba ka jing im jong pi kan long ka nuksa ka babha ba ka porthai ka yo ban pe yau trai ha ka jing im ka jong pi to blai un ker khu na ka banta ka buram ka jong u te to ngin yarwai ka to ka jing rwai ka ba khato ba hasua bagin ruai kan ke jing ruai ka bakhado kendon ke jing pentep kum ka yeng ha ka ban kong ngimla kram na pen pau ke jing sungu ka jungi yau blai
ba uladon kat mat ngi kum ke yeng kesem ya ka ba ya boro arli ngi kilong yeng ya ka ba ngilala man pendap ya kani ke kam ke buku ke bekentang hakani ke janmiet jong kani ke singi bat kum ke yeng ro ngimla man klem da penpau ke jing sungu bat ke jing ai kuble kerpang ya pastor jong ke balang ibal sim ya kani benta mat pan pendap ya kani ke kam ke bakentang ya ke bakum ke yeng kisem ke jing baro arliang ngidon ha kani ke singi to ble unang dorkat bat unang kerku ya i pastor kumjo leberkat ke balang hi baro kowe kajing kerparet na kaliang jong ke yeng kesem hi hakani ka janmit ka long ba anda hawalawai kani ka jing syakri ka jongi na kani ka jaka kentang bat anda habangi ladap ban mi syabar ban pendap ya kikam kibede bat ka jing ya sondor katu kat ni le se ha ka plau jong kani ka compound jong kani ka yeng kentang ni da buru ka jing kerparet hakmat jong pi iwai piwai na do ki pastor ki nong syara jong kebalang ki rurung ba jong kebalang baro khat yangi baro artli ki long yeng na kaliang jongi ki bahayeng na kaliang jongi kentai ba na kaliang ki bahayeng na kaliang jongi serang ki parok ki jongi ki balaya donlang bat ngi ha kan ka janbet ban ya sakilang na jingkwen ya kan ka kam ya ka balade ban pendap bat ya baro ru ki parawanget ki bedonlang bat ngi ha kan ka janbet ngida kerparet ya pi iwei pai wei anda habaladep ya kita kikam ya kabanga ngaladep ong hakmat mentan ngen se le lang hang thi hapo dinamol kathi kamaran ha senda bat kamaran student ya kabakum ke yeng ngila penkre hang tu ya kabangin yo ban pendap ro ya kabangin yo ot yu kek ban penpau kum kedak kejing kemen nama takan ke kam bat kum juru bangin yo ban ya simenta ya kijing kerku ke boble ulah kerku yangi kum ke yeng kesem ya ka bangidon ya ka ban ya sam ban ya ai subha ya ha ka jing ya bam ke jadi subha kat ya ka bangi lalak ban penkre kum ke yeng kesem tikata kalong ke jing kerpat red na ke yeng kesem ke jungi baro khot iwei piwei ki bai don lang ha ni ka jaka subha ya penkongoi kata ngin ya lang hang thi hapo dinam hol anala dap kikam na kani kajaka to ble ukurku kuble shbon nginyar wai ke jing wai ke baar anda dap kani ke jing wai yang soa ban khot pastor Kristen nong pulo ban duai ban ai ke jing ku pun wai what's go shapting le jia ye ble unri pi shure apo thap niang ble un sumar hi pi ble unri hi pi man la kasngilan terlenti un sumar hi pi ble unri pi kan ke jingwai kada ke jingduai ke ba mangingin ai na ka banta kin ke argo tang karpa fi bro argo ba bin chusong mangibaro min yeng bat gin yarwai kan ke jingwai bat hin gata Pastor nong plo sa ay ka benediction. What's no shifting la cha oblay on ria pi shuri hapo tam nyang oblay on sumar hiya pi play on ria pi man like Gasmi, lenter lenti, on so
jingkit bakya kibun oblay on rap yapi haba jing men sauru kibun on sumar hi yapi blay on rihi yapi manakasngi lenter lenti on sumar hi yapi oblay on kijing don kam jong pi baro oblay on ben dam hi on chu bap ching tu wai jong pi o berkat hi yapi blay on rihi yapi managaski lenter lenti on sumar hi yapi oblay on ri yapi compare la ching ten chu ba jur kin care sao dong yapi hasha dem chong ocean ya shlur on yada hi yapi blay on rihi yapi managaski lenter lenti on sumar hi yapi oblay on ri yapi Dominya doai. Ublay bok pa jingi ba peneng. Ubadap da ka jingi ba ka jingi snai. Ngide aingo iya me ka ka por. Ya ka jingri ba ka jing sumar ba kerpang ka jome. Da ka banta ka ki kon samla. Na ki jing Kristan. Bat na ki kme ki pa ka ba iya jeme ublay ba imbadan por. Trai ka liyo ban jit ha ka ka singi. Ban pendan buram yaka kerteng ka jame ublay baim ubala bubet yaka shangka shuman pakan long ka bedan buram nyai wo ime ka por usyakri jame ula yoban penyeso yaki baro argo da ka por bat bakin yoban tay yaka jing ka batmai jongki nadu ka si try ni dwai nadu ka si shakmat bakin jam kum ka jing kristan ka batmai Gidwai ya ka jing eat ba ka jing sok ka jing oblay kan sinshar ha ka jingem jongki baror ngot trang ida dwai ya trang ka ni por kham tam na ka bandau shekuri jome iba wan banri doloi ba bela khadu shek kam ka jome pat kum jo na ka bandai matul dondo warjri ila shim jegede ka jing kut jimun ban shekri lang ya ka kerteng ka jome jisu ringkat badi Terakhir dua bagian ke jing kalau ke jing ke ber jame ke jing ke ban syakur jame ke jing ban job jisi pun ke ban sem ke berkodo. Ai bagian ke jing ke bangino ime kres ha ke jing em jongki nang ni sekman. Ngit dua bagian kerku ye ke jing ban pendak ye ke jing dan kam jongki baro ban kerku ye ke jing ban ai ke kon kente ki kon shinrang ha ke jing ke sem ke jongki ke long ke berdamburam ke long ke ber jame kalau syai la sisi jongki kena ke jing kalau ke jing ke baong Joshua mengapa ke jing kan syakri yau trai to kerku ha kena ke por ha kena kelamat ye ke balio bantai kena ke jing bat bangin mi na kena ke jing ke ba kentang ke jebe go trai ai kan mi de ke ba ngong ha kena ke si ban yo i kena ke jing ke ba thma shakma bat mangi ha kena ke por bangio ban kersha de ki ha ke jing dwai ba kena ke jing kan jeng scam Kum ke nuksa ke bahasa ki waipan. Bagi dua hari ke por, bahan kerkui ke por barang sa.
jong ke jing pen kre jong ke ke jing baro kumala ker khu hak ya ke jing khawai shong kerim hak gana kele dia kom ju men ker khu na ke banta jong ki try pelai jing ke jing ker khu ke jong ke ke po to dai ba ke jing ei ke jong Jesus Christ try kan da piang ke ke jing ke batma ke ba ke late ke jing it ba ke jong blake pa da bom chikot ke jing yes lok ke jipen dengan jipen shai por ke jong sem ko nong yalam bat nong hikai hak ke jing em jong ke jing ke batma bakila ban syukri bakila ban yai syikman kom ke jing Kristan ke badap ke por ke jeno blai ban pla ban sakiyame to ke jeno blai jemela hawe meloren ka ki kon samla Kristan kom ke ne ke sni ke ban jeng ke jing ke bakantang ke jame ban te ke long jing ke jongki ki bad don ke ne ke ri jemi bat keleng ke perthai ki madedam ki bakhot ke pa ke kelteng ke jame ru na domenta syar ki bom chikot amen. Kejing kerpat kelong ba hang ni ha pulpit ngila banya kublai dan kerpat di pastor kirang ba balang kita ben besan bat ki kemi ki pa jongi banginya kublai ki hang ni bat besa bat ginya kublai yang te apa ande ngalami nak ada building mah kublai suba syong kedam ngin ailat ki bakin mi syong dengan kublai
jing sandur kan long yang ne po an mar jos lak sebar.